Ka design ki riam yatho baya pher ka wei na ka wepat. Tang na wets. Ham maulai moro Shillong. Study MBBS in top medical college at Bangladesh. Lowest package. Fees can be paid in installment. No donation. Direct admission. 17 years of experience by Good Shepherd Shillong. Ki Khubor na kimat. Tuine Pashwa na ki Khubor na Jylla. Ka Petroleum Dealers Association Meghalaya kalami isya khmat ban penshay siya ki paitba baka sorkar kme na do usnam arajar ar lengba ka Petroleum Ministry kala ailat ban kle lang bat ka 4% ka ethanol ha ka petrol. Kani ka kinhon kawan ban penshay de hadien baka mi ka jingkano na ki paitba baki petrol pump ki kle lang da ka ha ka petrol. Katanat Excise ha Ribhoi District ha ringkat ke jintray lang bat katanat excise na Jylla Assam kilalet kinra ha ka wei ka ketem shet kiat bean ka badan ha shnong Raja Bagan ka badan ha bernihat ha ga ne jingkan ra kila yok kurup bon ka kiat bat kila kem ru ya khat sawngot ki notray ki badan ha ka ni ketem ka Hill State People's Democratic Party kalarai ban pinklan ya ka party shwa ban wan ka election shaki arthli ki autonomous district council harilom khasi bat harilom jaintia kadi ka seng kala shong jinglang ban ya perkhat kumno ban pinkre ya ka election MDC bat ban sedangno ban wat kertong kinongde madan ki badan hapo kinhon jong ka Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association hapo ka jinglam jong ka kong biolin Pyrthei kilalet ban ujor da ka ijhar sha Sadar Police Station ya arngot ki breo ki baju wan lom pisa be an naki kini ki breo ki bawan krong pisa ki kam ya lade ba ki de nongtre ka municipal bat ki wan lom arspa san potengka na ka wei ka dukan de madan ka Prat Lenti Youth Welfare Organization haringkat ke jingtray lang bat ka District Social Welfare Officer kila rakhi ya ka International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking arajar arsa ka phangpadeng jongkani ka jingrakhi menta ka snam kadai the evidence is clear invest in prevention u President jongka Indian Drug Users Forum u Kuchamo P Izong ulaya thu ba ki brio ki ba emma ka jingkarni di drug da ka bashu inject ki dan hado khatwai hajar sauspa arphongot ha kani ka Jylla jongi ula kren ya kani ha ka jingrakhi ya ka International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking arajar arhusaw mala penlong da tanat social welfare jong ka sarkar Jylla ha conference hall jong ka Vivanta Hotel Kaseng Neutrap Integrated Territorial Organization Shillong City kalalet ujor da ka ijahar hamaulai police station halor ka jingpenon kam bakla ki reushim kabu ya ka kerteng jong ka hito banlet krong pisa na ki kali kino yalam jong ka ni ka seng kila maham teng ya ki reushim kabu ki balom pisa ha ka than maulai wat ki ba wan da ka kali ka badon yaw registration number ML Shipho D nyo lai nyo mentapat inya pai ki Khubor na kari sashi sin biang u om berla ula shajit kum ulampang jong ka Lok Sabha bat kani kande ka samoy ka ba on bat kum ulampang ka yeng dorbar undeiru unoy lam baningkong na ka BJP uban bat samoy ya ka shuki lampang lapanya ya kani ka election da ka ba shu sngap ya ka sur jong ki MP lani ka voice vote ka NDA katerwa da om berla karba kalyang persyapat katerwa da Suresh kidan arspa khandai phungyongot ki MP ki bakershan ya om berla karba arspa laipo ngutpat ki kirshan ya Suresh unoyalam kaseng Congress Rahul Gandhi ula khublekti ya menteri rangba do kari Narendra Modi hakapor bakilet ban senran lang ya om berla bon let shong ha ka shuki jong lampang hadin bola job ya ka election jet lampang hayeng dorbar jong ka Lok Sabha umudi Rahul bat menteri tanat parliamentary affairs Kiren Rijuju kilalet senran ya berla hadu ka jaka shong jong ha ka janmiet jong ka sngi hat majai ka seng Congress kelapen bena bakalyang persya kalajiet ya Rahul Gandhi bon shimti kum unoyalam kalyang persya hayeng dorbar jong ka Lok Sabha
Lapin benaya kani hadian balawai ke Jylla jong ke seng Kongres kapala long hayeng sa jong Presiden Mallikarjun Kharge. Ke chairperson jong ka CPP ka Sonia Gandhi kala tho sha protem speaker ban pentip bala thong ya Rahul Gandhi kumunong yalam kaliang prasyak. Kiladan shibun ma ki jing ujor bala pha sha ka president ka ri ka Draupadi Murmu persha ya MP jong ka AIMIM u Asadudini OYC namar bah ka por ba ubam smai kum MP ka Lok Sabha ula pinkut da ka baong J Palestine. Kawai na pedang ki babon ki jing ujor ka dei ka ba ula ujor da u noya side an ka Supreme Court u alak alok Srivastava. Kino ujor kila dawa na ka president baka day ban mat kerteng no ya u OIC but day ban pendu no ya ka jinglong MP jong u. Mar sendap bam smai ke bu MP u OIC ula pertah yang dorbar da ka baong J Bhim, J Mim, J Telangana, J Palestine, Takbir Allahu Akbar. U kapten bala syongthat jong ka kenhon ya lek kai football jong ka India. Ubadairu unongelam jong ka Sikkim Democratic Front ubai chung Bhutia ula penbena pajba bon ino ya ka kam politics. Bhutia ula ya khun ha ka election MLA barang Shudap ha Sikkim Henry ula syarem no. Ha ka singi ba upenbena ya kani ubai chung ula ong baka politics kam long ka besuk ha u but day na kata ka daw ushim ya ka rai ban ino shadien ya ka politics. Ka CBI kala kem ya Menteri Rangba ke Delhi u Arvind Kejriwal hakapor balayalam ya u Rose Avenue Court haka singi balang. U Kejriwal ula syak kem haka CBI halor ke jingkeno ba udan keti haka kambam sap haka tenat excise. Ka Sorkar India kala betha ya kinong India ki basyong basa ha Kenya ba ki dai ban husiar bha ya ladi pat kim dai ban mi shabar lada kam dai ba ki don kam kerki. Kadau bagi India ke penmi ya kani jing maham kadai hadian balami ke jing yakhi ke bajur ha Kenya hadu bakala don ru ke jing yabreu. Ha ke singi kha ke bahan riu puar jong Gautam Adani ubadai u chairman jong ke Adani Group lala ban lum snam hadu 400,000 sanspa unit badda kani ke snam lala ban rap hadu 90,000 sanspa ngot kinopang. Lalum snam na kinong no senyang na ki shispa sanpo artali kinong ba ki badan haki arphuai tali ki Jylla jongkari India. Lale ya kani harengkat ke jing trilang bat ke blood bank jongkar Red Cross kumjo ru bat ki hospital Sorkar. Mintapat inpa ji Khubor na Kylleng ke Pyrthei. Ka jingshit ha Pakistan ha kini ki laisngi ki bala letno kalalong shaba palat liam bat ka jingshit ke ba khamjur ka dei hanong ba Karachi. Hakani ka nong ba lalap hadu life hundred tili ki medyap ki bathya lengktar hamadan bat lalap ba khambon na ki bayap ki dei ki bukerni di drugs. Lagi spangut ki nongpang ki latu cha ki hospital ha Karachi namar ba ki shot lot na kadaw jingshit palat kasingi. Ka UN mission ha South Sudan kala penbon shushu ya ki bor pahara hadian bakala mi biang ka jingakan art hakani gari hakaba ki ladon hadu arbusan ngot ki brio ki blayap. Kajing sedang jong kajing kan art kadai nadu ka art ko art tarik Jylliew. Kindon hadu arspa san po kandai ngot kinong pet perman na ki saupo tali ki ri bat kindon sa art po ngot na ki kinhon seng ba pher na Kylleng ki ri ka Pyrthei. Kiban penya nya ka election sya ka yeng dorbar thau an jong ka Mongolia. La jet art ko nyaw ngot kinong tho Khubor na ki khat art li ki lat pathai Khubor ki ba he bakin lum Khubor election ha ka te kri. Ka election ha Mongolia kan long ha ka snit ho ding. Ha ka ni ka election ki don 6000 arspa khandai ko saw ngot ki kertong na ki khat khandai tali ki seng san Pyrthei. Ki don kumba art po ar lak ngot tam kinong tha vote ha ka ni ka election ka baminta. Kamen shwa ki don shispa at konriutli constituency Henry menta la penrit no shaka nyoko konriutli. Ka North Korea kala tes ya missile jongka da ka basiat shaki phang jongka EC Henry missile jongka ula buthei no hashi tensun. Ka South Korea kala kam bahakan ni sian ka bamenta ka North kala tes da missile uba kam klan bor but kala kam bakala ithu ya ka ne namar ba ka jingyang ka tedam hasun ka dei ka bla itrium ban pet.
Ka India kala ther ting ya ka Pakistan namarba ka Pershang banwanra ya ka mat ka bayadai bat ka Kashmir ha ka General Assembly jong ka United Nation. Unong mikmat ka India sa UN u pratik mathur ula ong ba ki don kiri ki batmu ban yalam bakla ya ka yeng dorbar da ki jing keno ki baklem no rim. Henry umathur ha ka por ba Ukraine ya ka ne uklem penmi ya ka kerteng jong ka Pakistan kumta amshim la aila ya ka Pakistan ha dorbar bahkan penpainia ya ka ne ka jing keren jong U President ka Kenya William Ruto ula keno ya ki noya ki kum ki runar ki balale ki kampendrium ula keren ya kani day hadian ke jingya jong ki sangut ki baya shimbenta ka jingya ki na kadaw ka jingsha siat ha ki pulit ki don kuma shispa san phongot ki bla mensau na kadaw ka jingya pen ibor ha pedang ki patba pat ki pulit hadian ba ki noya ki kila thangplu ya ka office jong governor bat kaptu katni ki benta jong ka yeng dorbar thawan Kinoya ki dawa na sorkar bakadai ban slot no ya ka an ke ban penkio khajna ya ki mar ki mata pat ki dawaru ba u President William Ruto udai ban hiar shukino. Ki patok ki badon ha England bat ha Wales ki la khapnya bat satang kat tu kat ni sngi anam dan jakashu ban set ya ki koidi. Ka Prison Governors Association kama pet ya ki patok kala ong ba ki pulit kin shem jing bha ban kem ya ki brio na marba lada ki kem ru ha kin set ya ki kat kum ga jing ken jong tanat an jong United Kingdom kala ong ba hadu menta ki don propunyo hajar lai spa khandai pusan ngot ki koidi ha patok bat ka jaka balait menta ka long setang 6000 lai spa prop lai ngot Kito ki long ki Khubor na ki mat Khublai